Nganai channel pring subhai phi baro ki parlok rawan khamtame ki viewers chong ka street me khalaya ki baju sotanat bat jupe ya ka channel bat ki video ki chonga hak bay dei bat ki khubor jing kop khwai do kha te hagani ka video ngan pan sing pi hak bay dei bat fishing competition ka ban sapalong ha ka jaka jong ipung ba tiak perang ping rup kata kabadai hakasnong maurang keneng but kebalapnya dai ki shiparalok fishing group but kaniga fishing competition kandai haka khat atrik u October arjar arpsau but kapor kan sedang nadu khandai biji step hadu lai biji janmet but nakamta ka dor jong tiket hakati ka fishing competition kandai tang lai hajar tangka shiruyang lane we khwai je nakamta ka prize jong ka fishing competition kan long kumne ka first prize kan de shipholak tangka nakamtau second prize undang yo sanlak tangka third prize sanlak tangka fourth prize sanlak tangka but fifth prize lane haduk kedan ba sanru undang yo sanlak tangka tikermen ki parlok rawan ki balai bani shimata hakate ka fishing competition phin yo kawe na pning ki te kilak ki bahe ban kumjuru indon nagabaja kerdan ba driu nyeu pra khandai shipo KIWEI khat ar khat lai khat sau khat san khat driu khat nyeu khat pra khat khandai arpho bat hadu kerdan ke ba arphuei undang yo marshilak tangka kata ka bomon nadu kerdan ke ba driu hadu arphuei hin yo marshilak tangka bat hakati ke fishing competition empan khwai iabaroh santali kipung but consolation prize kan don cheese pa tali san hajar tangka marwe but ubawan last lani ubawan khadu consolation prize unyo shilak tangka te kani kadi ka jingkop khwai dok kha ba compare ha ba ubawan khadu lani last consolation prize unyo shilak tangka but nalor gi dok kha balarim lani gi baladon lupa ha kadi kapung ente dokha thamai khat ar quintal haga sauterik Oktober ajar arsau ha kapor menstep but shishuru nagabantai ki jingtip ki ba khambania phinayela ban phun lane call hagi te ki number jong ki te ki nong panyai kata jong ki shiparlok fishing group te ban khampan sotana chu ya kani ka jingkop khwai do khala ni ka fishing competition kandon ru kalaki dro hagate ka singi nagabantai ki parlok rawan lani ki paranong khwai bat kumjuru ya ki pai ba nong sakhi hagate ka fishing competition ti hagani ka lucky draw and don ka prize kumne nagabenta bayo ya kerdan ka banukong ha ka lucky draw unyo ya ka brand new auto keten lani wada phimtre ya ka kali phinyo ya ka pisa lailak taka ti kermen ki paiba hakadi kesingi kin one bantit ya tiket nagabenta ka lucky draw but kumjuru second prize unyo shilak sanpho third prize shilak fourth prize sanpojar fifth prize laipojar sixth prize arpojar seventh prize shipojar eighth prize pojar ninth prize pojar but hadu bubu kerdan uba shipho undang yo shipho hajar tengka nakabenta ka lucky draw but nakamta ka dor jong ka ka lucky draw lani ka tiket jong ka lucky draw kan dei laispa ka wei ka tiket but sanspa artili tiket but en pan khalai shwa ban kut kapor khwai ti nagleng jong kinong panyai ki khlem pen tip ya kapor ti lada philej hakati ka jingkop khwai dok kha ban sakhi ya kati ka fishing competition yai up hadu ba ka por ken pan khalai ya kati ka lucky draw Desa sinpan nga kipok keduang ya ki parlok rawan ki bas salit menisimenta hakati ka jingkop khwai dok kha kaban salong haka khat atrik Oktober ajar opsau ha ka shinong maurang keneng desa sinpa lada bidang dei ki batmai haka video bat ka channel ka jonga sngau bha ba phinya share like ba subscribe na ka banta KIWEI pade ki competition ki banang wan ha ki ni ki singi tangkatahi khublei shipon